Ai nguh ïa U Trai ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei, ïa kane ka lad, kane ka kabu kaba khraw eh ïa nga, kaba ngan ïoh ban wan sha phi ki khun ka jong U Blei, kiba thrang ban sngap, ban peit, ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por. Te ha kane ka por ba mynta, hangno hangno ba phi don, ngi pdiang sngewbha ïa phi da ka jingïeit, da ka jingkmen, ka kyrteng ka jong U Jisu, U Nongpynkhiah, U Nongpyllait, U Nongpynim. Ha kane ka por ba mynta nga kwah ba ngin ïa duwai ryngkat lang bad phi na kano kano ka jingïakynduh, ka jingïashem ka jong phi. Te phi don ïa ka jingpang, phi don ïa ka jingkhuslai, phi don ïa ka jingshah teh shah khum, phi don ïa ka jingpynrem jong ka jingim, lane kino kino ka jingbymbieit jong ka jingim, ngin ïa duwai kane ka por, un pyllait, un pynkhiah, bad un ai ka jingsuk. U Blei jong ngi dei U Blei jong ka jingsuk. Shalom. Ka jingsuk Blei kaba shisha kan long ïa ka jingim ka jong phi. Te kane ka por ba mynta, shuwa kaban sa leit sha ka jingduwai, nga kwah ban pyntip bad ban khot sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka jingïaseng Holy Spirit Conference kaba ngin sa pynlong ha kane ka 25, 26 tarik jong une u bnai, kaba mut sa tang ar sngi ba nang khang ban sa duh ban da poi kane ka sngi. Mut ka dei Lashai Sngi Saitjaiñ bad Sngi U Blei. Ka jaka ka dei hapoh Nongstoiñ, Nongbah Nongstoiñ. Ka jaka pynlong jingïaseng ka dei ha Mekofed Hall, marpyrshah ka petrol pump NRL, marjan ruh bad ka Prayer and Counseling Center ka jong ngi. Te namar kata ngi khot sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng Holy Spirit Conference, wan da ka jingngeit bad da ka jingangnud kaba khraw, bad ba U Blei un ïoh ban leh ei ei ïa ka jingim ka jong phi. Ki khun ka jong U Blei, ka dei ka sngi ngin duwai kyrpang ïa kiba pang, kiba shitom. Kam pher kano kano ka jingpang, ka jingïakynduh, ka jingïashem ha ka jingim ka jong phi. Ngin duwai kyrpang ïa kiba pang, kiba shitom. Lada dei ma phi, phi don ka jingpang shitom, wan da ka jingngeit ïa ka dei ka sngi. Bad lada dei kiba ha ïing ba sem ka jong phi, ki khun ki kti jong phi, wallam ïa ki da ka jingngeit, Trai un pynkhiah ïa ka jingim ka jong ki lang baroh khoit. Wat namar tatien, baroh kumjuh ha ka dei ka sngi ngin duwai kyrpang ïa ka jingpynsleh. Ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid ha ki thylliej. Ka jingpynsleh lane ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngin duwai ha ka dei ka sngi da ka jingpynsleh da ka bor ka jong U Trai. Namar kata kito kiba angnud ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid, ban ïoh ïa ka jingthaw thymmai ha ka jingim ka jong phi, phi angnud ban kren ïa ki thylliej, wan ha ka dei ka sngi. Trai un pyndap ïa phi da ka ding U Mynsiem Bakhuid ha ka dei ka sngi. Khamtam ha kane ka 26 tarik kaba ngi don, ha kane ka jingïaseng ka dei ka sngi, nga dang ngeit skhem kan long ka jingpyllait, ka jingpynkhiah kaba khraw. Ngi sdang naduh Sngi Saitjaiñ ha ka por 11 baje mynsngi. Ngi don ka jinghikai ïa ka ktien ka jong U Trai, ka jingïaroh, ka jingmane, nangta ha ka por 5 shiteng ngi don ka jingïaseng paidbah ha ka dei ka hall. Nangta ha ka por 5 shiteng ngi don ka jingïaseng paidbah. Ha ka sngi U Trai ngi don ar tylli ki jingïaseng. Kawei ha ka por 10 shiteng mynstep, bad ka jingïaseng kaba arsien kan long ha ka por 4 baje janmiet. Namar kata nga kwah ban khot, ban wer ïa phi, wan ha kane ka Sngi Saitjaiñ, Sngi U Blei, phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, ka jingpyllait luid ba na U Trai ka jingim ka jong phi. Trai un kyrkhu ïa phi, nga ngeit ngin sa ïashem ha kane ka sngi, wan da ka jingkmen, da ka jingangnud. Bad sa kawei, ngi pynkynmaw ïa phi, ha kane ka sngi sngewbha nai rah ïa ka um bad ïa ka umphniang. Namar ngi la dep pynkhreh ma ngi ïa kane ka um bad ka umphniang. Te namar kata shu wan bad phin shu thied ha kane ka sngi ïa kaei kaba la dep pynkhreh, ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Namar ïa kane ka umphniang bad kane ka um ngi la dep duwai, ngi la dep pynkyntang lypa ïa kane ka um. Bad ha kane ka sngi phin sa ïoh ban pyndonkam, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Te kane ka por ba mynta ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Blei, ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, bad hadien kata ngin sa ïoh ban ïa duwai ryngkat lang ha kane ka por ïa ki jingdonkam ka jong phi. Phi don ki jingpang shitom, phi kwah, Pastor, duwai lem na bynta jong nga. Nga kwah ngan duwai na kane ka jaka, U Blei un pynkhiah ïa ka jingpang ka jingkhrew ka jong phi. Lada phi don ka jingsngewsih khuslai, U Trai un pyllait ïa phi na kata baroh khoit. Lada kino kino ki jingteh jingkhum, ki jingban khia ha ka jingim ka jong phi, U Trai un leh kam ba ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong, ngan pule ïa phi, kaba ong kumne. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh, ong U Jisu. Kane ka ktien ka jong U Trai kaba ai mynsiem ha ka jingim jong phi ki khun jong U Blei. Hangno phi don, phi ïohsngew, phi shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Peit ka Baibl ka ong kumne, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Ko ki longkmie ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit baroh. Ha kine ki sngi kiba ngi im ma ngi, ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingkhih jingmut jingpyrkhat, ka jingkhuslai ïa ka jingim, ka jingkhuslai ïa ka jingpang, ka jingshah teh shah khum kiba bun jait. Hynrei ka Baibl ka hikai ïa ngi, wat nym khih khuslai ïa kata baroh, ngeit ha U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei jong ngi u dei u juh mynnin mynta sha bymjukut. U dei u juh uba leh ïa ki kam bah, u dei u juh uba pynkhiah, u dei u juh uba map ïa ki pop, u dei u juh ruh uba pyllait ïa kiba shah teh shah khum, u dei u juh uba isynei. Namar kata ki khun ka jong U Blei, ha kane ka por hangno phi don? Phi don na pdeng jong ka jingpang ka jingshitom ha ka jingim jong phi? Ïoh ba phi kut lad ïa ka jingim jong phi, ïoh ba ki doktor ki ong ba ym lah shuh ban sumar ïa kane ka jingpang, lane phim koit shuh. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, Blei jong ngi te u dei u nongpynkhiah. U la phah ïa ka ktien bad u pynkhiah. Kitab Salm ka nambar kaba 107, ka dkhot kaba 20 u ong, u la phah ïa ka ktien bad u pynkhiah ïa ki jingpang bad ïa ki jingkhrew baroh khoit. Dei na kane ka daw ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, wat nym khih khuslai na kita ki jingpang kiba don ha ka met jong phi, ki khun ki jong phi, ha kiba ha ïing kiba sem ki jong phi. Kano kano ka jingpang kaba don, wat nym khih khuslai. To ngeit phi ha U Blei. Ïoh ka jingngeit, ka jingshaniah kaba skhem ha U Blei. Blei jong ngi u dei U Blei ki kam bah. Nangta lada phi don pat de ha ka jingshah teh shah khum, ha ka jingpynrem jong ka pop ha ka jingim ka jong phi, nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, shaniah, ngeit ha U Blei da ka dohnud baroh khoit. Wan phai sha U Blei da ka jingkylla bamut. Wat nym sngewsih sah ïa kata ka jingbakla ha ka jingim ka jong phi. Kumba nga ju ong na ka por sha ka por, ka jingbakla kam dei kaba kut noh jong ka jingïaid lynti jong phi. Ka jingbakla dei kum uwei u stepping stone kaba ngin pynkiew ha kawei pat ka kyrdan ba phin leh bha noh, phin shakri bha noh ïa U Blei, phin phai noh sha U Blei da ka dohnud baroh. Te namar kata wat nym khih khuslai da ka dohnud baroh bad ban sngewrem sngewpoh ïa lade. U Blei jong ngi um pynrem. Lada u la leh isynei ïa kata ka kynthei kaba klim, na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8, un leh isynei ruh kumjuh ïa ka jingim ka jong phi. Te dei na kane ka daw wat nym khih khuslai shaphang kata. Lane phi ki longkmie ki longkpa lane ki samla kiba la kham heh kham san, phi ïohi ba ka ïing ka sem jong phi ka jot ka pait ka pra, ka don kata ka jingbym ïasngewthuh jingmut, shi ïing shi sem, shi tnga shi lok, shi khun shi kti, ka don kata ka jingïaleh markynti, ka jingbym ïasngewthuh jingmut ha ïing ka sem. Teng teng phi khuslai, teng teng phi noh mynsiem. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ka Baibl ka ong wat nym khih khuslai. Ngeit, shaniah ha U Blei. Ka jingngeit bad ka jingshaniah ha U Blei ka long kaba donkam eh ki khun ka jong U Trai. Hangno ba phi don ha kane ka por mynta, wat nym pynkhuslai shaphang kata ka ïing ka sem ka jong phi. Lane phi kum ka longkmie, phi ïohi u tnga u lok jong phi lane u khun lane ki khun jong phi ki ngam, ki la ngop ha ka dih ka bam, ha ka buaid ka tanglang lane ki kam sniew kam runar. Teng teng phi don ka jingsngewrem, ka jingsngewlynga kum ka kmie jong ka ïing. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, wat nym pynkhuslai shaphang uta lane kata ka nongleh sniew. Aiti ïa lade sha U Trai. Pynrit ïa lade sha U Blei. U Blei un pynim ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Wan phai sha U Trai da ka jingkylla bamut baroh khoit. Trai Jisu un kyrkhu, un pynkhiah ïa ka jingim jong phi. Nga kwah ba ngin ïa duwai ryngkat lang bad phi ha kane ka por ba mynta. Hangno hangno ba phi don, U Trai Jisu un pynkhiah ïa phi. To leit lang sha U Blei ka jingduwai kane ka por. Da ka jingngeit, phi don kano kano ka jingpang ha ka met ka jong phi, lane kano kano ka jingïakynduh jingïashem. Ïoh sa phi ong, Pastor, duwai lang na ka bynta jong nga, ngan duwai na kane ka jaka. Ngeit bad pdiang, U Trai un pynkhiah bad U Trai un pyllaitluid ïa ka jingim ka jong phi. To ngan ïa duwai lang kane ka por ba mynta. Ko Pa bakhuid, nga wan sha me Trai kane ka por, nga duwai ïa ki khun jong me, ko Blei, kiba ïohsngew bad kiba peit, ko Trai, kane ka program jong ka jingduwai. Ha kano ka jinglong, ha kaei ka jingïakynduh, ka jingïashem jong ki kam pher, me dei u juh u nongpynkhiah, u nongpyllait, u nongpynim ïa ki jingteh jingkhum jong ki, ïa ki jingpang ki jingkhrew ki jong ki, ïa ki jingkhuslai ki jinglynga mynsiem, ïa ka pop ka sni ka jong ki baroh khoit. Blei jong nga, namar kata nga wan sha me, nga duwai ïa ki khun jong me, ko Trai. Nga da kren ïa ka jingpyllaitluid ïa ka mynsiem, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki, Trai. Kano kano ka jingteh jingkhum, kano kano ka jingpang jingkhrew, kan kynriah na ka met jong ki, Trai, na ka jingpang bad na ka khlieh jingmih jong ki kan khiah noh syndon. Don ko Trai jong ki khmat, ki khmut, ki shkor jong ki long ba la khiah, ha ka ryndang ki shadem jong ki Trai kan long ba la khiah, ka jingsuh ko Trai ha ka kpoh, ka met, ka phad, ki bynta ki dkhot met jong ki ba shapoh jong ka met jong ki baroh khoit ki long kiba la khiah da ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka jingdon cyst, ka jingdon maw baroh khoit da ka kyrteng ka jong U Jisu long ba la khiah noh, A Blei jong u Trai. Ka jingteh jingkhum, ka jingring jingswai ka met ka phad baroh kan long ba la khiah noh. Bad ka mynsiem ka jingsheptieng, mynsiem ka jingduh thiah duh dem baroh kin kynriah da ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga da kren ïa ka jingpyllait luid sha me ko Trai. Aiti noh sha me Trai kine ki khun me Trai, hangno kaba ki don, A Blei, kin ïoh ïa ka jingpyllait, kin ïoh ïa ka jingpynkhiah, kin ïoh ïa ka jingsait ka snam jong me ko Blei. Aiti noh sha me Trai kine ki khun me kumba long, A Blei. Bad da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh ïa me Trai. Amen, amen, amen. Blei ki kam ba un pynkhiah, un kyrkhu, un pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi.